Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kashnong Port Edsim Kabadan Hakatan Kaput Bamarjan Bat Kashnong Port Gro Southwest Khas Hills District Komisi Benta Ban Penek Pensa Yaki Do Do Penat Hakawa Port Mula Kaba Kashnong Kalaju Maham Nagapor Syakapor Yaki Nong Penjot Ki Bamburam Shu Yaki Adong Shnong Ki Bajuwan Le Dusman Bat Peniak Pathar Yaki Do Wa Da Kaba Berbi Aidawai Siat Bom Penhap Jar Bat Kiwei Haka ni kakinti bamenta kalashim ya kasin jam bating kata bandan kuna hadu sanpo hajar tingka ladalap ya ki bapenyap ya ki do wa umintri jongkashnong Port Edsim uba Angel June Snaitang ulayathu bakani kawa kadon kikshat kitway ki ba itnan kabala ban kring ya ki nongwan jungok kai perthei bat ladala ban penne pensa saya ki do wa katno kan penyap mat shu ya ki nongwan jungok kai perthei kumta kashnong Port Edsim sa sisian pat kalamaham ting bat khang persya ya ki bapenjot ya katei kawa bat ladalap ya ki no ki bayale persya kashnong ringkat ka jinge trilang bat ki board district kin sa penshtom kat kumkaan ini ga long ka jing penbena na kamta jong ka shnong Port Edsim ba ngi lai rai na ka dor bar shnong ba ngi la barbor ngi la ju khang ya kanika wa Port Mula nadu na ka pelu di root adu hangi ha sedat pulang lom ke bagi ong bagi laju khang ya kan adu ki por menchua hanrei ngim jula lai namar ba ki bun ki ba na ki we pat ki snong ki juwan ban penjot ya kanika wa ke jungi hanrei ha kanika ya por ko mta lemba kini gelap tak bor let's say kila ban tip ya ki jing adong jongi ke snong bat ni la pun krek ru ya ketika sanbot bangin lek ban bo hangti ha plu di root nang ba ki breu ken tip ya ka adong ba ni ke snong ni la de ban pun krek na kamta kene kawa ha ka ba kum ki breu ki ba syong apok jong ke snong ha bini pek ya kenika wa Port Mula ni isnai palat namar ki jing let dusman jong ki riu sim kobu na kata penjot ya ki jing thau ba em apo jong gini ki wa ki ba ngi kum ko snong ni ismet ban pek namar ba aba ngi lek ban lek kai sekini ki wa ki jungi i ba ki du kha ki su yap namar ba ki riu dusman ki wan berbi ha gani ko wa bat kum juru ka ba ngi don ru ki jing thu ban kentiu ya ka tourism hapok jong kene ka dong ka than jungi namar bangi don ya kene ka ksyat bangi ong ka ksyat hapon mula ka bangi la penmi sistem haki lap sai bor ya kene ka jing tenat jong kene ka wa bat ka don ru ya ka mau siang ka wa jing jirong jong ka kalong kumba sanspa metar bat ka don ru ka ne ka thuai ba lok kalong kum ka swimming pool habai ya nujor bat ki we pat ki pung ki badan ha kini ki jaka ba ki breu ki lasna hanrei ha kene ka jungi ka don pat kene ka natural swimming pool ka me mariang kala tengkai bat kala don ru ya kene ka thuai banji kalong ru kalat na kamta ki nong wan jungok kai pathei ba ki nyok ban wan khmi ya ki jing itnat bat ban wan sum pengat ha kene ka Port Mula bat lada ki do khale lai ki don pok jong kene ka wa kan long ka jing itnat chu na kamta jong kane ka dong bat ka than jung ite ngaru kum u rang ba snong jong ka snong ngam don ni ban ong hanrai tang kum gi ni ki jing penna na kaliang jung ki snong ba la jia ba ngilap yu no ba lek persya ya ka jing penjot ya kini ki wa nadu ka Port Mula nadu pelu di root hadu start port langlom ban na ka pholanglom nadu Port Mula cedu snong bat na kini ka wa Port Edsim ka ba ka don snong jungi ni lakhang persya bat la dalap ya kino ki balek persya ngin dan kuna kat kum ka snong ka labu ya kini ka dor ka balong sanpo hajar na kamta ki ba penjot ya kini ka wa di saya buram kum ki paran nyong snong barok ki ba sak marjan bangin ya buram ya kini ka wa nang ba kan long ka wa ka itnat nagi kijeng don jong kini ki dok ha ki ba ni ju la sumar bro sikata tetang kumta kulai subon